Đó ka ba ni kong mga syukwa bat penchay. Hadin ka ji kendu ka junga batki haka tugas ngi haka lai foi terik. Ji sisya ngala sutunat ba ade ka sin ka beningkong de sing ngala ban ong ba ngi yo ban peliu jumut ade ban ajing mut tu mo. Andai kila ayo hi ban kali jing kali babun ban ngaru ngala ayo ban penchay ka babun haka bai dei nadu ka jing tung ka jungi yo pleader nadu ka jing resign jungi pleader jungi ru ibarim panadu ka jing sha suspend jing secretary no adep ban batai lu di kita tinggal ayo ban keren ru ya ke edi rules handrai haka bai dei bat ka jing kali ka baki kibu ba kumnu ngi thung ya ni tai tinggal ayo ban penchay kila ya menjur kila ya sutu kila ya haka jingpet ke juga kan ya snow baki kim dan ni issue haka bidi ba tandai ke ke ba pen kendet yang ka long ba hadin baki mi dang ni kum bang ong hadin kata ka jing ya phliu jumut ke jing ya keren ke jungi ka bolong ka ba seiso ba andai ga sulingo pade ba semi dang ni pade ka statement ke jungki ka along dong kumwei inga sutu kan ba long kumi kini ka kam ka bolong serious hadu kan ni ba financially politics sa ru kam long te nga daga jingkelut mesti ngakot yaki ngai ban ya phliu jungmut bat ki beryo ban ya keren shibun tli ki kam mangala sultana tu tu sin bangila ayo haka sin ka baningkong bangin yo ban ya keren shibun kum ki kam ban ya te yue mo rei ka bang solingo kalong ba maki ki ong bangilingo bangi thong yo tau lawyer jungi na standing counsel jungi bomdei u nakani ga jalla ga jungi rei koi banga shukwa ban bu jingkeli kane kam dei ka sin ka baningkong ba district council ka le kata halien ka jing pensyai ka jonga ru ba ya uni ngibu tang iwi artli kies umdai baro ti mantang ala ban bu ka ju ka jingkeli kum no ha kapor jong kiru kibu yu musika pada bali ha tu pom dulan bu jingkeli bali ha tu pom dulan berlengo manu manu ti kata ka dika ka bangas ngo ngaso thomula ka ju kapor kai namar ba long ha kapor ka jong ki ka long be ha kapor ka bangile mangi pada kilengo ti nga sudon tang ni ka we ban ong to dang ye lengo ki balang rang lengo su tu hnrei kom bangila pensyai na kapor sa kapor bangi thong yu ni bu de senior council bat bo un fight ya ka kies ku chongi bat hadien bangi thong yu ngila dap ai ru instruction ba ka kies ku chongi ka long ka ba kongsan bat bu dei ban yo ya ka jing job na ni dei ban ni fight na mata chongi bat kata hai ka dei ka bangi angnot ti kumanga ong mentan kam dei boro ki kies ki bangi ai u hidon ki lawyer khasi jongi ru ki junior ki bangi la thung kumi kong sabatini nong beri ikong olivia bang bat kumbaga ong ru ngidang wat shushu lada dang don na ki parado parasnam ki jungi ki babet ban ya sa ya ka kies ha ka bidei ba ka district council ngidang wat mdei bangim ngim wat and ngin yelan ya ka ipat ya kata nomor ba don shisha pada ba kim ki lawyers ki jungi wat la ki don ki pat long ki seniors ti lo halor kata ka nong rem ngapan kesan yang ile dia ba ngithung ya u ba asu tang hai kies mdei baro thì ai baki kiba lengho kumo ong mantan kidang lengho namar ba hakapor jong kiru ki ai thì kasulong thamula pat ba dangi ale mangi pare long kin det kin lengho kin sngu mong hadu kata ta te kasong haki pi ya ngila ya phliu jingmo chibun hak bai dei ka tu hanrei ngai hadin ka jingmi ka jong kinang ni ka ba kumonga ong mene ka hapreng ka jing ya sultanat hapreng ka jing kemen mo ba ngin yo ban ya trailang andai menta kawan ra ka mensim ka jing arta tien pi hanga nomor ba beli hakpo ba ya kren bat nga hang ni lai sultanat mi san minute nang ni statement la long dong wei ha pi kwa ba ni le politics ni ka kam ka ba kerki ka kam ka ba long kongsan e yang ha ni ka por te nga tengam sula pliang namar ba fi na ka por u leader opposition u juong ba kaliang ya tei nga ngam i kan don kata ka kanu kata ka jing ya tei te sakawai ru ka ba bu ka balong ka ba confuse ya nga nani ba ka ba small thamula ka long ba kumnu ngini address ya u leader of opposition na kaliang ya tei ti kumbang mentan oi tu sngi tingi sngo shisha bangi ya don ngi ya tei yue hindrei marsmi dang ni tang san minute rum don ka statement kala ti katai kri ka pa nga na kaliang ga jonga ban na kaliang ga jonga isi ga jongi watla ngi la ong ya ki ru ba ngin ya kan thop lang rei ka ba e fi ka shilong dom ta kan fi bu jingkali ba ha ju ka por fi as dak jingkandit na dien tingin ya trai gum no kai ti takadang ong wal ile politics kani kri ka kam ka ba ye dei bat parado parasna jui bidei ba kari ga jai bel ko jungi haba ngilai keren da ka jing shai hangni hapo ka kamera ka junga
Henry da lai mi pada lai keren do kumwei te kata so ya hap ke ti fikwa bile politics ai baki ba jongi hi kin ya bishare kata nama nakaliang ke jongi hi de don shisha kata ka jing angnot ngin yo banya keren shisha bangin ya phliu jing mot shisha ha ka be dei bat ke edi rules shis pa fo pra bat ki kendon ki ba hap apo kata ka edi rules kumno bangila ban ya keren banya phliu jing mot ban pen kalai ka andai kumongong mentan ka kam ka balong serious hadu kat kani ka be dei bat ka kari ke jai ban riu handai hinjele politik sa komni tengam soi hap ke ti ke ai ka bangi ya keren la sultanat ndai nadu ka jinglingo ka jong phi ka bangi thungi ya tau standing council jongi ndai bari ki ru ka bonra ka mensim ke jing artin ke hadin ba ngakhot yaki de ka jing kelut mensim bangi ni yo ban phliu jung wat ndai tang san minit hadin pada ya keren ya ke ai ka bangi kham ya keren ngi hang ni ro ngam soi hap ke